Kum shi benta ban penpau ya kajing sngusi ba jing sngudiau. Halor kajing sngat menti jong ka sorkar pedang ba sorkar jela ban pentrai kamno ya ka ILP bat bandawa na ulat ba unsoi no ya ka Meghalaya Resident Safety and Security Act Amendment Bill arjar arpau ne ka MRSSA ka komso hakasngi palei ka baderu kasngi ba ka jela Meghalaya karake ya kajing dap sau knai snem kajing yo laka jong ka jela bapura kalapenlong da kajing ki bajai kata da ka bathang momati kabai ki ai kerteng kasngi snusi ya kamenti ki korbari kani kajing tham momati kapan pauru kajing snusi jongka halor kajing bompat penbet ya upur usam ka jela kajing sakutsa ka isu temotor bat kumjuru kajing dawa ban penrungno ikaktin kasi haka kernit bapra jong kariti sensyar jong kari India ya kani kajing alang thang momati lapenlong hamadan malki bat ka komso kalapan longru kajing ya thapkti bat kajing ya snap jar ba arminit kum kadak ban ai burom ya kito kinoyele hill state Ngi burom bawat kiri ngi burom bawat kiri ngi burom bawat kiri ngi burom bawat kiri Meghalaya la ne ka jingyo ka jong ngi ki trairi tramuluk ya ka jela la jong ka ladai ka waina ki jingker khu ti ngi kwa ban penpau haba pau basit basit ka sngi bang idap da ka jing sngungu ya kini ki sipai le hill state but ikut jumut ya ladi ba ngin persyang ban but ya kidin jat jong kini wat lada le sing ngimla ban achieve ya ka i ke ba maki wat lada le sing ngimla ban longkat maki henry ngi kum ki samla ngin le ban but ikidin jat ke jong ki bat kata ka din jat ka long ba kumno ban yaksat kumno ban yakun kumno ban tri sitom ban penek pensa ya ke jing long korpang ka khenduk siap ka riti dustur ka tin ka telit jong ka jet menrugo jongi hal ka jong obri ladangi phaipat sa sya ka benta ka ba khamiar ladangi phaipat sa ka benta ka ba hamdon kam tap ka jing yada ya ka jet menrugo ripat ka jongi na ka jing sya telep no ai ko yut poi hap bandon ya ka an ka ba khlan ka anya dari ba khlan kum ka LP kampat sama ulong hot ni sngungu ya kini ki ndrep pungut ke meli ki ba pas ya resolution henry hadu menta ka jing kun ka jing lek ka pot kun pat ka ba kham susi susu kolong ladangi phaiden kolong bah kerta ka ba sau khandai snem uput usam ngem don bobiang ka jing sya thombor ka jing sya lebor haki paradok ke jongi haki khaput kolong ka ba na pot kapor ki du no ya ka songsuk songsngan ki du no ya ka roi ka par but kani boro lesi ka diga jing simsting jong artalik sorkar bat kumjuru jong sorkar India ti ka jing angnut ka jongi ban penrunga ti ya khtin kasi ha ka knit do pra jong ka reti pine trikam jong ka ri India ru kampat semla urlong hadu mita ti bat kiwi ki jing angnut lesi ngimpat semla yo ngim sempat la ban urlong kinong ki instit ki don jing angnut ban yada ya ka jam ru go jongi henry kani ka jing bomla jong ka wei ka sorkar hadin ka wei ka sorkar ban penbet no yakini ki jing e ban sat no yakini ki jingma ki baap ka jep ndrugo jongi ngimla ban penpau ka jing sosi ti kan niru ka di ka sngi ki bangi penpau ta ka jing sosi laningi ong kumbaong dei ka sngi snosi ya ka menti ki korbari